Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Chief Executive Member Khadc Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo ha kabay David ka office memorandum kabawan na ka sorkar pedeng uloong bana kalyang ka district council kala jubab lingba ka shiti siya u secretary katanat environment forest and climate change u Pynmih Kumar ha kabay day bat ka jingti ya u uranium hapo ka jitla Meghalaya uba Tony uloong bana kalyang ka district council ki isi bathamai kumju na kalyang ka voice of the people party ka persya ya kani badong bakani kadai kum shibenta ban penne pensa ya ka jaka puta kariti dustur ka kot ka khya thamtam ya kiri rat bat ya kiri kinti ha ka bayadei bat ka than jong ka khirnet ka bahanrio kumta na kalyang ka district council kapan ban Pynlait no ya ka office of memorandum halor ka jingti ya uranium hapo ka jilla memorandum jong sorkar jong ka sorkar India he bro kawai ngiru ngila yo ban pediang hak praterik September 2000 hak bai dei bat kani ka jingti uranium nani ka OM ka ba ka pha kani ka sorkar India yangi di nakaliang jong ka district council lu ngila yo ban jubab sha di secretary jong ka Ministry of Environment Forest and Climate Change Shri Pynmih Kumar but ka jing Kyrpad ka jongi nakanika ministry kalong bai kumba julong inline bat ka party ru bangi persya kani ka jingti uranium ban nakaliang jong ka district council ru ka jing Kyrpad ka jongi ka deiba kum shibenta ban penek pensa ya ki jaka ki puta ki jongi lani ya ka riti ka dustur bat ya ka kwat ka khya khamtam kini ki rewrite bat kini ki rikenti ki jongi ka beidei bat ka schedule area ngi na ka district council bat ka isi ka bat mai ru ngila pha kini ka shithi shaka ministry concern ba na kaliang jong ka district council ru ka pan ya ka ban exam ya kani ka jingti uranium na kani ka OM ka ba ngila mention ka pratarik September 2000